Ka Word of Christ kala Pynlong ya ka book fair ha All Saints Hall ha IGP mentau benai nai weng arajar apolai nadu kalai terik hadu kat praterik ha kapor kendai beje min step hadu hinyu beje janmin. Ka Word of Christ ka khot subha ya borok kibrio benwan ha kene ka jaka namarhang ni lade ki kot nyam kristan ki ba per ki sabti ki frame bat ki we ha ka dor ka ba biang.